เป็ดกันนี่ก็umphniang pynjah Ñiuhlieh nè teเป็ดกันได้บันลองสบเป็ดกุมนี่kidon kiba tentu la bu hapok bilor te mestep kala hiar kan ka sbo chapo kim kan ru re kita tang tu umphniang kan nom tre kamre te takadaun pihak ban ayu bet pihak ban kan ru bah bet ban yo lang bat kan ni tak lang bat kan ni hi ka de ka pa kong san ban pynjah Ñiuhlieh ne te wat Ñiuhlieh sure da kanu umphniang tang kan ni ko umphniang Ñiuhlieh hi kan ru bah piu i ba ka long sbo bah ka pun kan ni ka sbo da wai te henry kan ni hi ka iarap ban pynjah akloi te nai ayu re kan nai khle ai shu hi re nai ta ra tang ka tu bana jrong kan ru bah kan wan kum ni te sata bah kan sat chhoda ka tu ka snan ka bangi ai te pen khlut chua te sata te ngai la di bang kwa ban khia akloi na lod bang la le kum ni ru ngadang khat biang powder yong sa shi chamai andala dep khat u powder yong sa shi chamai ngadang khle pat ka umphniang kan ni ka umphniang ai khat san chamai nga ai so powder yong a king bha tengah ta ka kham stand te kham tam kini ka ta hena re le ha kata ka rukom te i be kum to ba roshimiet tap na da plastik behe sasle khle pat la shai ken da ka tu ka shampoo mlong ram panan kam de ki we pat ki shampoo slem ha ban khia te panan kam be da ka ni hi ken ka shampoo jong ni ban kloi te yamenta hapo klerian bar hamat pran ni ai free tu jing di da thiet ya u powder yong da thiet powder pen senge jing hap yo free u shampoo te sale be ha kata karukom te tang kat no phila yo hi ka jing koi ka jing khia te ngala pe thu bha da le tikana te shi snem la khia madon hi bla khia tang han reu banai ru te dan pat ki berata tang shi bilor ki ong pat khia de ba kim yo i hi ra bo ulas dang iarap ru tang ba shi bilor pat i tho hi re da dei le ki ba la juta rong te han re don pat ki ba kloi ba ha khlan ka snam ne kum no kam tep ki don ki ba kloi tam ba nga te el de nga i tho shi snem te un shimpor ba hi te sale kam ta kan ba nom ya ayu re phi ba ka i bon sbo ne han re kun ro ba ta lang ban ni ka sbo kini hi ka ba iarap tu wat ju phot wat ju ta shu ki rong chemical tu iarap ba te da phile rai man sau than ba ta hena pan ne pen bon powder yong ai tang khandiat u hena am de ban shet Ñiuhlieh shet tang yo powder yong da le hena kan thit itu i rai nar baret kan iarap kloi ba te le be kum ta te bes ba da phi hap pala usnyo powder yong ba hena phi hap panan kam ben usnyo jonga ta ulas khem nasle khli la hap stang iwe artali men chua te hap be ken ap spa lai spa tali hi san hap men ta te artali lai tali da bon ru san tali nga hap men chua dang stang ta kan umphniang ujur ba jing hap men tam hap chura tam umphniang ru te sale kom ta ken te kom bala ju hi kai na ka ka por wanam kwar ta ka jing bha breu jong ka dor jong usnyu 100 watt ka jing bha breu ka ba ken jaman sem ru lai la nong ha ka shi sngi wat ju na ban puli bible puli bon ru umlele tam bam de ban duna duai shikenta da phim nang pen bot ki tu ki jing duai pat duai mangi tu ki jing duai asat duai shi tengenta hadu ban darhem ban saya le ban pet ki jing hikai nga kan tui phi leng ba ka YouTube channel ka jong hi ta sin studio ru phin yo jing mot kum no ban chak riu trai bala da phi le ka mon ka jong uble u mat wan u klang ne u pria ne u ju mai ne ya ki ba it ki jong uble ka nam jar ka e ru te phim dan kam ban sng khuslai ha ba bana ki thama ne ha ba thama ba bana ki jing ja ki bas new ne ki ban saja ne phim dan kam ban khuslai na ble ba phile ka man jong ble uble ulap tep kan ban sumari phi kum ba u sumari u nowa ba de ka yeng jong u ha ba ulap pin slei ka ni ka prothai te uble jong yu te u ju menen men ta ba chi ki ba bam jikun te men tar un le kum ju hi ken te ta ra ka jingan phin yo ba hi ka jing khia te roi trai
kishin rang tak be sau sin chi kishin rang tak be man kasngil da pismat ki kan thai ki ta sau sin nga man tang ta man kasngi ma kwa ban khyak loi namar albnai kham ya ta bahare te man ta pa ta be man kasngi man pen ya dap ya ka bang klem yo re to ble ke jing suk nya ban kur khui phi bra khwat ya roi trai